special session borobar kadi ka discretionary power jungu governor. Di kamot ka pawan nangi ka district council. Ni kanungan ka bangi propose mangi nang ni. Tende kawan baik nak kalian jungu governor. Namar ban khode ka special session ni don artli ki rules. Number 1 ila ban khod dagi member larangi sign 2/3. Kamu nak lai pungut larangi don ar pungut ban khod special session nila la ban khod. Chairman umna ban khod special session. Gubernur pada at any time ulah ban call ka special session. Nata tahu kane ka special session ka bakot nam election chairman kadai ka kamram jumu gubernur. Tenrei ngasu su kian dia tu bah. Hajin sia ka session na salong pratorik jung prime march. Balingin kerki kata-kata ban rois ban penlong ka special session na ka banta ka kam election chairman. Hajin sia la di ban apla kumnu tang haka winter session ka bangin long ka budget session ka pratorik jung prime march. Tadi rumah iba, haji saya kamta don kanu urgency. Tiada kaniru kawai ngas ngukum MDC, ba ngamda studi ban penkerki tan kata-kata, ban khod ya ka special session. Haji ko paru don deputy cuman. Upanang la ban ron ya ka house, kat kum garul juga dismusul. The why so in hurry. Tita ilong jim berskau juga, nembuan kalong ba kam pat ada ya ban kerki tan, mila ban penlong ya ka election chairman ka during the budget session. Ni berturu kajing khot ban penong session ka Monday ka bakar kum rules ka bang ban file nomination hisni shwa ka election ka bahapa ka Sunday ka diru kan kata yang ni da ngistik ka rules kumun yang ban file nomination ka Sunday yang ni tingin ban sing ban shu penjam no khandiat ban file nomination ban file no haka Friday namar governor is not above the rules. I think you understand but governor umdai halor kamlong halor bani ka rules. Wadu governor umma ban khot special session lada kampat provide haka edi rules kami. Khot special session under the edi rules. Tende ke jingkli pada kalong why we violate the rules 32 sokul tukin. So chairman nakale junga kumu leader juga opposition pada juga por MDC balak kam senior. Ngasu sukia hendian. Namar bana kalian ka office jung governor notify ban penlong ya ka election na ka new break bari ka sinam ko kat baki kampe ya ka rules 32 sub rules 2 jongka asaman meglea autonomous discouncil rules ka baong ba lada ka kam shaman kalong vakan ban file ya ka nomination before noon of the proceeding days of fix kabamut hapan file chisi swaban longka election kabamut kan hapaka Sunday te kane ka ta hanyari baka bagi ben kenya ka rules jongka district councils te iman nakale ka office jong secretary hangne po legislative kimban se ki hapan file nomination naka sito di masai dasni kabamut ngapen kenya ka rules 32 sobrol tu hendak jing sisya nakale ka DCA but the office jung governor clearly ban go through the AD rules kenang ba ka notification kan nom contradict ya ka rules ka jungi te natra masuk yang ku MDC bala kam senior ba ku kum leader opposition te naga ban ka jingi abe juga kam isutu ba kalian ka office jung deputy chairman gila arai ban file nomination ka skit holding kabalong om kat kum rules ka jungi itai long jibun sul juga kumu MDC. Nami jute baba ka si sajan Sunday kalau di lupa ka shuti. Te hakano kurum ki kan taka kandang kata ka jingpin kai ni ki rules pila pensain dia. Oi, nama pi kabamut kalong basma ban notify ya ka election jung chairman. Ladi ban notify la kumu ka Tuesday pratari kenang ban yo ban file ka nomination ka Monday. Ne laban penlong ka Saturday no problem. Ngilaban file ka nomination ka Friday. Tidak penlong ka election ka Monday ka jingkli kalong bakat kum ka rules kabariban file nomination semua sisni soban penlong election kata ka contradict ka rules jungi te hamne ka jingduna naklen ka DCA ban guide yo governor ban fix ka date kat kum ka rules ka jungi na thai bi shai